bentem keyboard tinggi kai ru tangga ketien kasi ting ai kublei piwe ki baju kursani ka YouTube channel ku jonga kublei shibun bat kumjuru namta kita ki bedang susdang ban lap ikni ke channel la de pat subscribe so ba ban subscribe tene ko nan pen EP ya kita ki skill ki major skill ki kharatli kita ki major skill te kidan kharatli ki te hang tu pinyo ya ka screen ko ya kti jonga ko ki notes badan de ki dark blue te tingin ya shkmat ang ngapon ngin pen E de skill kidan kharatli ki ngin pen E kini major skill jong kini ki Baroh kini ka atli ki te nam tau new ar hajar ar pen rio banwan te stang ka tu kani skin sa yo inu snem thmai te ladang isdang na do new snem bat thmai ngin sedang ban bot bet boranti kini skill ka kawai ka skill kawai ka namar kidan ka atli te kawai ka major skill shi benai hado shi snem te atrai ladang minat ikani shi benai we ki ni ala ban tem ha Baroh khat atli kini ki skill te kasong api pila pi kwa ban practice man gaski kasong ka por ko jong pi lai si pidang de ki ba pule pidang don ki kam ki jam ki ba pi ben pendep tang ba pila ban ai por si teng kan ta la ni khatsan minute man gaski te ka khamla ka ba pi persang la ni pi practice man gaski man ni ka tu ka ba pi shang bon kan ta bat pi practice bat tang sisien steo la ni asin steo te ka khamla man gaski hi te plot por tang khatsan ar phomle ro kala kamera te kani ka pon ngen pen EP ya kini ki skill na do C hado u B Baroh kini te bening kong ri skill jong C kini ki bala kham tip ki la sok hindai ki badang sedang plan pen bot ikani ka skill pek kini ki ti jong an badang te ka screen ban pen E ti ki dak te kum nong item itu skill tingni page so way skill tadi C sharp tinggi sedang yung C sharp na gani kiti beling sedang na ni namar ba kan pensok yung ladang sedang na ni kan jenjar lengi hap sedang na gani kiti kam tu te ngin page so skill D ngin page so skill E flat gizdang tu ngin page skill E atau skill F atau F sharp page bahang ni rung istang lagi ni tinggi istang lagi ni kiti ni in sabo ni name tu atau C sharp uni o G sharp manong u G shwa atau G sharp klam shim tu atau E
atau B flat, bat ubi bakat do. Say sin. Tikitu kiri kat art lagi ki bangin persang kiri major scale sha hakawi ki video ngin sa IFE ki minor. Te pi persang ikini haka benai bening kong pila practice sha C de pila khamla C pi practice sha C sharp golong ni bayong. Nani kalba pi so kwa ma pi ben practice let's say pila nang u G u D u E u A pila practice na u B ini C sharp nang tadi D flat F sharp nang tadi G sharp kini ki B flat kini baru pila ban practice tikidan tang khat ni ki khat atli tang kitu ki khat atli ki ba ye dei bat kini ka major scale te kamdan palat nagata nei tang kini ki khat atli te hendrei pinyo I ni ba kani keyboard ka jrong tendai ki ki ju kini ki yu hendrei ki ai beteng ni ha neng pada kemana ne rom ki beteng ki ai kum ju C sharp D sharp E F sharp G sharp A sharp B kawan biang C kum ju khat atli tingin pe ya kani ka octave kidan khat atli ni hang ni ru kidan khat atli hang ni ru kidan khat atli hang ni ru kidan khat R hang ni ru kidan khat R te kilong ta ki shu ai beteng te kalong ke song hangi bengin practice pada ni lawan tem setang sisi octave kamut item no C how C no D how D E how E F how F G how G E how E B how B to octave kan item kum to tikitu di scale wa pila ban practice ha kini por te skawai pat ki chords ki bangin practice kalong ki major tingin pe shamanta yo scale yo new skill C C long ne C sharp to the chord C sharp D E flat E F F sharp G G sharp A B flat but cut do D B tiga di chords kiba de jongka major C major C sharp major D major E flat major E major F major F sharp major lani G flat major lani F sharp major kujuri G major G sharp major lani A flat major kuju A B flat major lani A sharp baru B itu di chords tengah tarik pula syai di chords ingin sebeteng pada kuih video ke bertemai ingin sebetai susu EP di chords but nganget ba fin practice syai dia kan long kajung bentuk EP te kubli shibu dah pidang shu lap ini ka channel ko jonga so ba ban subscribe kubli shibu ni session ba kuih video